Voice of the People Party kakwa ban penpana shi paidbah nong shong shnong hagri khasi jaintia baro kowe ba hakajingdu ka bakirki kala Shim mi karai ban sedangno ya gajiki paidbah persya egani ka sarkar ka mutlab ka sarkar ka ba pechiliang khmat bat ka sarkar ka ba nyubing ba nyupo ya ga jai benri kidon shibun kimat kiba ka party kala rai manra shiki paidbah ka ba kentup ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jinge jingino hikai hagde ba ka marian bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga sarkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen ngin haban sedang ora ka jinki paidbah ka batenge ban pen ko ngu igani ka sarkar ban penbe yakini ki jinge kiba kum ka jat bering ya kendo nadu ki beri ki basong si jaga kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing penshai jaga sarkar denamar kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jeki daga basdang ban pelong ki jingalang paidbah ban jing penshai paidbah halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin seluruh kum ka jat menriu bakani kalau di kapor ini bangin yang rangba kenapa kijing penjat ya gari ba ka jat menriu kanum beteng bat bagala manonra kajing yada nagabanta kilongdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban ngakot iki paidbah jengri hi barok koi bakin mi paidbah banwan ban sngap dala ki jongi skor ya ka e ka bangi kum ginangalam ngidon ban pensha haswa bangin penjur bat pen khanye ki jiki paidbah ban pen ko ngu ka sarkar halor ki mat ki kirki ki mat ki badonkam nagamata kari bat ka jat hi barok koi ka jingstang jogani ka jinglang paidbah kan sedang haka arpu artrik kabalong si bang daga bangin pelong ya ka jingang paidbah ha mapran hakapor arbiji hagani ka jinglang on penshai ya kita kimat ki bakta ya ka jat benriu bat ya rihi barok kui sai jisin ada kerpa ya ki paidbah bakin mi shakmat kum kadak jonga jingkersha ya gani ka jingstang jonga jeki ka jongi ban pin ko ngu ya ka sarkar bat ngin letru keleng-keleng ban penshai ya ki paidbah hashwa bangin Shim ya ki senjam ki be te kumta ka party ka penshai bat penso shi ki paidbah nong shong shno daga ba kentu jureki bangim dei ban bu por ngim dei ban tengkai ya ka por ka jing dei bangim mi ban pedi ya ka jilong kawai ka jirti halok ni ki mat ki bakta jur ya kari baga jat ri kublai shimo